ki khindiat singi baladeb u mukul sangma ubadai u nongyelam ka liang persha hapo ka yingdor bar thawan Meghalaya Legislative Assembly ulekren sneukhia halor ka jingrung seng kan khlau jongki khon samla bat haka jingkren jong u ulepen sneuru ba kidon ki baladeb sha hikai pentbit ru yeladi halor ka tei ka kam kan khlau ka jingshisha ka kren ba umukul sangma kum menteri rang ba barim uladon benta ha ka ba pendem ya ki babun kiseng kan khlau kiba la jersey hadu kata-kata ha karo hills bat kiba khamya tip kerteng kidai ka ANVC GNLA bat saki waide hanrai utai unong yelam ulawan ra sha ka jing yesuk bat soi saskular na ka banta bakin wan phaino sha ka jing im kum kiriu pajba bat kumta kila pendem ya kitiarele bat wan phaipat kum kiriu pajba hanrai kumba kapau menta layoi bakani ka sarkar jong ka NPP kamshem lakit khia satya ya ka saskular jong umukul sangma bakan thubru ya ka sarkar India lembat kitei kiseng kan khlau bapher bat kumta katai kadai ka jing penkhen ya ka jing yesoi yesuk hapdeng ki lai liang mamla bat kabala banwanra ya ka jing yele persha kabatang nakito ki bala sha shet kala ka nuksa kabashai bha halor ka jing bomler kani ka sarkar jala kalong ba kat ya ka HNLC kabalawan poi shashalong ban yakren yesuk hanrai marias dang ka jing yakren kilas dang ban tian bishari ki bat katai kadai ka jing le arsap bat kaba pen phaidino ya katai ka seng kan khlau kabalarim ha khasi jantia hills ka sarkar jala kaladai ban pin nuksa ya ka ei kaba ka asam kale ya ki babun kirkhot ka ULFA nangta ya ki seng kan khlau jong ki bodo bat wat nangta wat ka sarkar India ka panjem bat yai pteng ka jing yakren bat ka seng kan khlau jong ka NSCN plus IM ha kaba ka jing yakren ka yai pteng bat kam judon ka jing khot tian bishar halor ki kam pentrim jong ki katai kadairu katan raiba ba kumno an yakren yesuk bat ki seng kan khlau habala tip lupa ba ki dei ki seng king suloi kiba yale persha bat penyap briu hanrai habala kwa ban yakren bat kitai balaipat ban thmu bandung yaki nadin ka sarkar jala kaladai ban perkhat khia halor kani kamat yakren yesuk bat ki kan khlau bat pante la kamru na ki kam sha pengop jong ki khon samla ba kin lech rung sha khlau ka tanat kampo ying jong ka sarkar jala kalapel jubor halor kani ka banta bat kalong ka badon kam shibun bangin kendithia na kani ka jingle bit kansha namarba kitu ki balamat yaki kam kan khlau jong kisnem khandai pheu hadu kisnem 8000 ha khasi jantia hills kirisneu kordit shisha ka yaj ka yeng ka shong kasa haba ki kam yele persha bat ki kam pentrim ki yami lailang ha ka imlang sa lang